Joseph ong. Da poi i por u pynhap ïa i Joseph u kmen. HYLA, nga dei u shynrang wanbha ka Sohphoh. Nga mihkhmat na ka seng khynnah seng Khasi Dwar Mihngi Pynlut, na ka tnat seng khynnah seng Khasi Nongjri. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para kur ki para kha kiba la wan lang sha kane ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñraij kaba 19 hangne ha shnong Ramphliang Pynursla. Mynta ngan aiti ïa kane ka dongmusa ha ka Seiñraij Tuber Sohshrieh. Mynta ngan aiti ïa kane ka dongmusa ha i Hybrid P Wanbang. Nga aiti ïa kane ka dongmusa da ka mynsiem kaba kmen, kaba khuid bad kaba sbun, khlem don kano kano ka diaw ka pangnud. Nga ngeit ba ki ruh kin shimti hi da ka mynsiem kaba kmen ba kin pynlong ïa ka lympung ki khynnah kaba 20 jong ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñraij hangtei ha Tuber Sohshrieh. Mynta ngan pynkut ïa ka jingkren jong nga. Ka dongmusa ka dak ka jingshai ïa ka lawei kaba phyrnai. Ka phang pdeng jong kane ka lympung ki khynnah ha la thymmei ban tei ïa ka lawei tang da ine i kyntien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Iwa pynkmen. Ka cha suk.